Ki paidbah nongshong shnong ka shnong Ummattu, ka shnong kaba hap hapoh ka Raid Nongtung jong ka Ri Bhoi District, kaba don ha ki thaiñ Block 2, ki la ïa mih paidbah na ka bynta ban pynpaw ka jingsngewkhia bad pynpaw ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingshah thombor ha kiwei pat ki jaitbynriew kiba sah ha kata ka thaiñ bad kaba la ïai jia na ka por sha ka por. Ha kata ka jingïalang paidbah kaba la long ha ka 17 tarik mynta u bnai, la ïadon lang ruh da ki nongïalam ka HYC Ri Bhoi District, bad la ïohi ruh naduh ki longkmie longkpa bad ki khun samla kynthei bad shynrang, ki la ïa mih paidbah ban ïakren sani bha bad ban pynpaw pyrthei syndon ïa ka jingshah thombor ka jong ki ha kiwei pat ki jaitbynriew. Khyndiat haba batai halor kata ka shnong Ummattu, ki riew rangbah jong kata ka shnong ki la ïathuh ba ka shnong Ummattu lah ruh ban ong ba ka la dei kawei na ki shnong kaba la rim bha hapoh ka Raid Nongtung, bad kaba dei ruh ka shnong kaba la long tynrai ïa kata ka raid, kaba dang hap ruh hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Hynrei namar ka jingleh sting jong ka sorkar jylla ïa ki shnong khappud, kaba la dei kawei na ki daw bah kaba la pynlong syndon ïa ki paidbah ba kin ïakynduh ïa ka jingeh kaba khraw. Na ka sur kaba la mih na ki nongïalam shnong kaba kynthup ïa u Bah Francis Lyngdoh, rangbah shnong ka shnong Ummattu, u Bah Pitu Makri, secretary, lem bad kiwei ki riew rangbah jong kata ka shnong, ki la pynpaw ba kita ki Khasi kiba sah ha kata ka shnong ki la shah leh donbor shaba palat ha kiwei pat ki jaitbynriew kiba ïasah marjan bad kata ka shnong. Kum ma nga u rangbah shnong nga la shem shisha ba kane ka shnong jong ngi kaba shem jingeh haduh katta katta ba kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba la wan ïuh roit ha kane ka shnong jong ngi. Hynrei kane ka shnong jong ngi kaba dei ka shnong Ummat, ka Raid Nongtung, ka dei ka tynrai jong kane ka shnong jong ngi. Ka Ummat, kane ka Raid Nongtung, ka shnong jong ngi ka dei ka tynrai ba la don u maw, u maw sying, u maw shruh jong ki 12 kur jong ka jait Raid Nongtung. Te nga pyni ïa phi ba kane ka shnong jong ngi ngam lah hi ban tip, hynrei don ki rangbah kiba kham heh shuh shuh kiba la tip thikna ïa kane ka shnong jong ngi. Tharai la don da ki 400, 500 snem. Te wat la katta ruh, ma nga hi nga dei u jait Lyngdoh uba kha ba pun ba pateng la pateng hangne ha shnong jong ngi la don ka maw ka sying kyrpang ngi ki jait Lyngdoh hangne. Te kane hi ka dei ka Raid Nongtung kaba tynrai duh dei nangne hi ka jait ka Raid Nongtung jong ngi. Lada phi wad sha SA, phi wad sha Umpawin, Mawlasnai, Larbang, Hynñiewstem, Tyrso, Umtngam, wat la ki dei sha Khlieh Umang, Umtlieh, ym dei. Katei dei ka dei tang ka Raid Nongtung. Ka tynrai jong ka dei kane. Baroh ki la wan, ki la wan hangne, ki wan rah buh sying, ne buh shruh, ne buh mei, ne buh pa, ne buh khun, ne buh jait, ne dei kane ka shnong Ummat. Dei na kata ka daw ba ki ong ka shnong Ummat. Ba mynhyndai ki ïa rah sying rah shruh ïa buh hangne, ki ïa wanrah hangne, ki ïa ñiam, ki ïa ud, ki ïa khuslai, namta ki kur ki jait, ki khon ki kti, ki mei ki pa, ki wan buh hangne. Ha kata ka por ki ñiam, dei na kata kaba buh jer kyrteng kane ka shnong, ka shnong Ummat. Wei ki jaitbynriew, khamtam kine ki Khar Nepali nga ban shiban. La wat la dang ngam ban ruh, dei ma ki hi kiba leh pyrshah pyrshah ïa ngi ki Khasi kiba shong ba sah hangne ha Ummat, Ummattu jong ngi. Khamtam baroh kawei ka mat pyllun hangne. Te ki la leh pyrshah. Te dei tang kane hi ka daw ba i kren. Rep ar lum, lane lai lum, lah ban ong katno ka jingduhnong ka jong phi bad ka jong nga. Ngi ïa shong hangne, ngi ïa bam hangne. Kat ban poi u tlang, kat ban poi ka jingih u soh bad ka jhur ka jep bad u synsar bad u sying jong ngi katno. Jaka ba ngi dei ban ïoh 1 kilo, ngi ïoh tang shiteng pawa. Haduh kata ka jingshem ka jong ngi. Katno ngi dap da ka jinghiar dor ne ka jingsynjor ba ngi shah ïuh beiñ lane ngi shah trap da kitei ki Khar Museldiang. Ha kaba ïadei bad ka rep ka riang jong ngi, bad ha kano kano ka jingrep ka jingriang jong ngi. Ym tang hangne hapoh Ummat, ki jingjynjar ki para doh para snam ka jong ngi. Wat sha kiwei pat ki bynta ki khappud ki jong ka Meghalaya hi baroh kawei, ki para Khasi ki jong ngi ki mad shibun ki jingjynjar bad ki jingeh. Ki man snem tu ba hiar ba shnong ji khnang ba lehse da ka jingwan jong phi, ka jingsneng, ka jingkraw, ka jingpyni nuksa jong phi kan long ka lawei kaba phyrnai. Bad kan long ruh ka burom ïa phi, ka nam ka burom ïa phi kiba wan.